Khublei ïa phi paralok sa shisien. Nga kwah ban batai ïa phi ïa kane ka Tyrus, khamtam ïa kito kiba dang join thymmai, ki bym pat sngewthuh ei ei shaphang kane ka Tyrus, bad kito kiba dang kwah ban join ïa kane. Phi lah ban join, ka dei ka first come first serve, kiba active kloi kin ïoh, okay, kan wad kin ïoh downline kloi, wat lada phim ïoh downline ruh. Okay, lada ngi trei shitom ngin lah ban ïoh downline, wat ïa kito bym ïoh downline ruh. Okay. Te ha kane ka Tyrus ngan batai ïa phi khyndiat shaphang jong ka. Ka Tyrus ka dei ka Russian company kaba mih na Russia, mynta ka la don 4 snem. Ha India mynta dang 1 snem, okay. Por ba nga join ka dei tang 3 bnai tam hapoh India. Te hadien nangtu ngam pat trei ei re, nga mut kam long re. Hynrei hadien ngi don meeting globally bad u founder jong kane, okay. Zaitev, Andrei Zaitev, u founder jong kane ka ïu. Te nga sngewtynnat bha ïa kane ka company bad nga ïohi ïa ka vision jong ka, ïa ka jingpeit jngai jong ka, ïa ka lawei jong kane ka company ba katkum ka jingpeit jong nga ka long kaba biang. Te namar bad nga sngewskhem ruh ba ka la ïoh ban ïa shong meeting bad u founder jong kane, okay. Te kito ki video trai ki don ha YouTube, ha ki Facebook, okay, phi lah ban peit na ki Tyrus group ruh kin sa don hi, peit sha trai. Okay, sha ka group, trai jong katu ka group. Hangne ngan batai phi, ngan kwah ban pynslem ïa phi. Te hangne ha ka Tyrus ngi don, ka long ngi don saw tylli kine ki franchise lane ka license kaba ngi khot, okay. Te ka franchise kaba nyngkong ka dei kane ka Easy. Te okay, Easy, Medium, Hard and Grand, saw tylli kine ki franchise. Te baroh ngi hap ban join hi na kane ka Easy, okay. Don kiba ong ngi lah ne em ban join direct ha kane ka 50 dollar, 100 dollar, nga ong em. Kam long re, ngi hap ban ïaid beit lyngba kane ka Easy franchise. Ha ka Easy phi join tang 10 dollar, okay. 10 dollar ka long 900 tyngka, ka mut 90 tyngka 1 dollar ha kane ka Tyrus. Te 10 dollar ka long 900. Te phin ïoh biang, ynda phi la dep activate ïa kane ka 10 dollar, phin ym duh ei ei, phi ïoh biang kum ka wellness bonus kaba 10 dollar. Kane ruh ngi lah ban withdraw, okay. Ngan sa pyni ïa phi kumno ban withdraw, lada phi lah shuwa tang ïa kane ka step by step, kane pat ngan sa batai, phim donkam ban tieng ïa kiei kiba ngan sa batai suki suki. Ngim lah ban bam baroh shisien, okay. Ngin bam khyndiat khyndiat, ngin sngewthuh khyndiat khyndiat, kata ka rukom. Te ha ka Easy Medium tang kane hi, okay, phin join tang 900. Te ngan pyni ïa phi kaei ka jingmyntoi jong kane ka Tyrus pat de, okay, lada phi pynlut 900. Kane ka Tyrus, okay, ka dei ka deal, ka don ïa kane ka real estate Turkey kaba ngin lah ban invest ha kane ka Moscow real estate, affiliate marketing, decentralized stock exchange, multi currency, Stellar program, property investment, microfinancing, investment IT sector, health products, blockchain lottery, blockchain casino, educational platform, VK Lab services, Winsters token, na kane ngi lah ban thied ïa ki tiar, ngi siew ïa ki tiar ki tar na kane ka health products, okay, ka don health product ne, ngi lah ban use da kane ban pyndonkam ïa kane, okay, this is a really very advanced company, kane ka Messenger phi lah ban kamai, okay, na kane Messenger. Te nga sngewtynnat bha ïa kane ka Tyrus. Okay, phi lah ban kamai haduh kane na kane ka Tyrus. Te bad nga kwah ban pyni ïa phi kiei ki jingmyntoi ba ngi join hadien ba la dep join ïa kane. Da phi poi ïa ka, ka don, shuwa ban batai phi, peit ka don man la kane ka Easy. Okay, kane ka ring ka don, kane ka Easy kan don 10 tylli ki circle ba ngi hap ban ïaid lyngba. Tang na ka 900 phi lah ban kamai haduh hangne phi ïohi ka dei 53 lak 28 hajar, okay. Na kane ka Medium haduh 2 klur 66, bad kane ka Hard ka Grand haduh 53 klur 28 lak, okay. Phi lah ban ïohi hangto. Te shuwa ban nga batai ïa kane, ka don haduh hynriew tylli ki circle. Te phi wan ha ka ring, ka circle lane ka ring ngi khot, ha ka ring kaba hynriew ha ka Easy phin long, phin ïoh 100 dollar ka bonus bad phin long director. Nangta ka Apple iPhone ha ka circle kaba phra, nangta pat phin ïoh long international director ha kaba 10 phin ïoh world tour, okay. Ha ka Medium phi long, phi ïoh ka six ring phi ïoh gold diamond, nangta pat ha ka eight ring phi ïoh ka Apple MacBook bad ha ka ïu phin ïoh ïa ka car, okay, ha ka ïu. Nalor nangta ngin ïoh ruh ha kane ka Hard phin ïoh ïa ka gold bracelet, kata kane ka gold watch, nangta pat ha ka 10 ring phin ïoh ïa ka apartment, okay, ha Turkey lane Spain. Te nangta pat de ha ka Grand pat de peit phin ïoh ha ka, tang na kaba ring kaba saw phin ïoh ïa ka platinum manager, lada ngi trei shitom peit katno ka jinglah jong kane ka company. Bad na kane ka six ring phin ïoh ïa ka car Mercedes, bad na kane ka seven ring phin ïoh ïa ka apartment ha Turkey, Spain. Nangta ha kane phin ïoh shisien don da ka ïing kaba heh. ha Turkey lane Spain. Okay, peit, ngim lah ban mutdur ba kane ka company ka lah, hynrei lada ngi trei shitom ngin sa peit ïa kito ki upline jong ngi ba la trei shitom, kiba la bun, kiba la poi sha ki ring kaba 7, 8, 9. Te phi ngin sa ïohi katno ki lah ban kamai na kane, okay. Te hangne phi la ïohi man la ka ring ka don kane ka, man la ka franchise ka don 10 10 tylli ki circle. Te ban pyndap ïa kine ngan ong ïa phi, ngan sa batai ïa phi. Te ngan mynta hangne ngan batai ïa phi tang ïa ka rukom kamai na kane ka Tyrus. Peit, ka don ruh kane ka linear premiums, ka linear premiums phi lah ban kamai na ka easy. Shu mutdur mynta phi join hapoh jong nga, first line phi dei jong nga. Te nga nang atu na kaba phi join nga kamai 3%, okay, 3% na ka total amount. Te kumta. Okay, te ngan ong ïa phi ha ka line kaba nyngkong shu mutdur mynta phi join ha nga, okay, lada phi join ha nga direct hapoh jong nga, nga ha ka line kaba nyngkong phi dei line ba nyngkong jong nga, te ngan ïoh na phi 3%. Okay, te ka 3% na kata 900 ba phi join. Okay, ka dei la kumno kumno 27 tyngka. 27 tyngka, 900 tyngka into 3%, kan long katno, 27 tyngka na first line. Lada phi join, la don 10 ngut kiba join ha nga ngan ïoh katno, lada phi 10 ngut kiba join direct hapoh jong nga, te na ka 900 katno nga kamai into 10, okay, 270 nga kamai. Okay, lada don 70 katno kan long, 270 into 2, ar ngut katno ka la poi, 4000, sorry la palat. Okay, da kumta, 900, lada 27 tyngka na iwei i briew, te shu mutdur lada 50 ngut kiba join direct hapoh jong nga kan, 50 ngut. 50 ngut. Okay, katno kan long, 6350. Okay, tharai phi la ïohsngew, phi ïohi da ka dollar katno phin kamai, dollar phi join 10 dollar, te phi dei join nyngkong ha nga kan kamai na phi 3%, kat hyntu into 3% katno, 0.3 dollar. Okay, 0.3 dollar na ka first line. Okay, te ngan peit ïa kane. Te na kata ka second line ka dei 2%, okay. Second line ka dei 2%, ngan pyni phi. Na ki second line ki join katno, 10 dollar. Te ka dei 2% nga kamai na kitu ki second line jong nga, ka dei 0.2 dollar, okay. Te tharai phi la sngewthuh ïa kane. Te na ki line kaba lai, okay, ka mut na ki downline jong kitei second downline jong ka, kaba saw 1%, kaba san 1%. Te kumta ka jingkamai na kane ka easy, ka la linear premiums, okay. Bad ka medium, na ka medium ka kham heh, okay. Na ka grand, na phi poi ha ka grand, na ka first line, ka mut kitu ki direct jong nga, ba da join direct jong nga, ynda ki la poi ha ka grand katno ngan kamai, 3 3, okay, 3 3%, bad 1%, okay. Ka la heh ha ka grand. Ha ka grand ka mut 1000 dollar dei, shu mutdur mynta phi la kamai bha dei 1000 dollar, kam dei kaba ïoh 1000 dollar. Te 7% ngan kamai na phi into 7%, okay, 7% of 70 rupees. Okay, lada don 70 ngut, lada don kiba direct hapoh jong nga 20 ngut ruh, la long 1400, okay. Lada don ka tang 20 dom ïoh re haduh ba phin poi sha ka grand ka mut, lada phi don 200 ngut ki downline ka mut into 70 na uwei, phin kamai 14,000, okay. Te ka long kaba suk bha paralok kane ka Tyrus lada phi peit. Okay, kane dei kaba ka shu ai kumba ong ka ai linear premium, hynrei ka jingkamai jong phi ba heh hi, na katu hi ka jingkamai jong ngi, okay. Hynrei nangne na ka real estate ruh phin kamai naduh ka ban invest ha kane ka real estate, and haduh ba phin da dep ïa kane ka medium shaneng. Ka mut ha ka medium, lada phi haduh ba phin da poi ka medium, lada phin pyndep ïa kane ka easy phi kamai 72,000 dollars, 72,000 dollar, nangta pat saw, 3,000 phin sdang ban invest ha ka real estate, minimum 3,000 dollar. Okay, kam dei kaba eh, lada ngi trei shitom phin sa ïoh ïa katu, ynda phi la poi ha ka easy medium, da phi pyndep ïa katu, phi sngew ba ka 3,000 dollar ka long kaba bun bha, okay. La 30,000 katno da pisa India, o da ka pisa ha ka Tyrus, se 90, ka long 2,70,000 minimum invest ha ka real estate, okay. Te kata hi paralok nga kwah ban batai ïa phi shaphang ka rukom ïoh jong kane ka Tyrus, okay, peit ka jinglah jong ka, peit ka riew, okay. Lada ngi trei shitom ha kane ka Tyrus, ong phi khlem pep ngin long millionaire na kane. Te kata hi kaba sngewtynnat na ka bynta kane ka Tyrus, te khublei shibun, ki don shibun ki proof, okay. Te ngan pyni peit ine la kamai long line, course you are getting 27,000 dollar, okay, 27,000 dollars la jngai bha. Peit kine kamai kumtu da ka, okay, da ka Russian, peit ine dollar katno, shi lak da ki lak dollar nangta pat dei ine, okay. Ki dei ki da 30, spah, hajar, phew hajar, 20,000 dollar. Da phi kamai katto katno phi lah paralok, la jngai bha. Okay. Kawei nga ong ïa phi peit, phin ïoh naei kane ka ring kaba kumne. Okay, kaba long kumne. Ha katu kaba ngi join tang 900 ka dei ka ring ka dei kaba circle. Ha kane pat de, ha kane ka Fast Money, kito kiba lah ban join 25 dollar shaneng. Ka mut lada phi join ha ka, da ka 900, okay. Da phi la dep join ïa katu 900, phi lah ban activate ïa kane ka Fast Money kaba 25 dollar shaneng. Okay, kane pat ka ring jong ka ka long kumne. Hynrei ka jingtreikam jong ka long thik kajuh hi, ym don jingïapher, okay. Thik thik ko kam don jingpher, lada phi kwah Fast Money kham heh money, ka don katu, nga ruh nga la dep activate ïa kane ka Fast Money, okay. Kane ka Fast Money ka ïaid kumne, okay, ym dei shuh da ka circle, kane ka long kumne. Te kata hi kiba kwah ban tip shuh shuh kham bniah ngan sa batai ïa phi, peit ka Dubai Housing Program, okay, kane ka bun ha heh kane ka, kane ka terrace kane, okay, phi leh peit ka apartment da phi long, ïa na kane ka terrace, okay, kine ki dei apartment jong ka terrace, okay, phi lah ban ïohi. Te kata hi, kine nga la ïohi ba shon dur da utu u trai uba ïoh, okay, ba la shon dur da utu u trai uba u second founder. Te kata. Te khublei shibun paralok, ka la slem palat kane video lehse. Te tang kata hi nga kwah ban pyni ïa phi kane, ki jingdonkam jong phi sngewbha. Okay, ngan batai beit lyngba ka video ba phi lah. Kane ka video jong nga phi lah ban post ha ka YouTube jong phi. Okay, phi lah ban upload khnang ba phin ïoh ban share sha ki paralok jong phi. Kine ki dei ki founder jong ngi, utu u Zaitep Andre bad i founder une uwei. Nga klet kyrteng jong ine. Okay, ba dei Russian, nga kam lah kynmaw re. Ki dei ki, ngi don meeting direct bad u founder, te ngim don kata ka jingtieng ba kane ka company ka dei ka company kai, okay. Te kata hi nga kwah ban ong ïa phi, khublei shibun.